Ka jingai khublei phi baroh na ka dei ka rynsan jingshakri jong ka kur Aphira. Ngi duwai ba phi long kiba la kyrkhu, kiba la ktah da ka bor ka jong U Blei. Ka khubor sha ki rympei ïing. U Isaïah u la ïohsngew ka jingkhot ka jong U Blei ha ka por kaba eh, ka por kaba tan, ka por jong ka jingïaleh. Ka don ka jingïasylla na shabar ri ryngkat ka jingïatrei bad ki briew napoh na la ka jong ka ri ha ka por jong u Isaïah. Ba kane ka jingïasylla ka la wanrah ka jingkymtieng. Pdeng jong kaba kum kata ka por u Isaïah u la ïohsngew ka jingkhot ka jong U Blei. Ka don ka kti ka jong U Trai halor jong u Isaïah. Ba ka kti kaba don bor, kaba kren ïa ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ka don ha u Isaïah. Haleluya. Ha ka lynnong kaba 8, ki dkhot 11 ter ter. Namar U Trai u la kren kumne ha nga da ka kti kaba don bor, kaba mut ryngkat bad ka jingpynsleh ka jong U Trai ha u Isaïah u la kren. Ba u la hikai ïa nga ba ngan ym ïaid ha ka lynti une u paidlang, u da ong. Wat ong ka jingïashet shaphang kata baroh kaba une u paidlang u ong ka jingïashet. Ka don ka jingïashet, ka don ka jingïasylla kaba sniew na shabar ri ryngkat bad ki briew napoh la ka jong ka ri. Ka don ka jingïashet. Une u paidlang u ong ka jingïashet, lymne wat sheptieng ïa ka jingpynsheptieng jong ki, lymne wat sngewkhiuh ïa ka. U Trai, ki paid keiñ, ïa uta pynkyntang. Bad to un long uta ka jingsheptieng jong phi. Bad to un long ka jingsngewkhiuh jong phi. Ha ka jaka ban sheptieng ïa ka jingïasylla kaba sniew kaba bymman, pynkyntang ïa U Trai, shakri ïa U Blei, sheptieng ïa U Trai. Haleluya. Ka don ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ba ngin sheptieng ïa U Blei. Ka jingsheptieng ïa U Blei ka pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngin kynriah noh na ki lynti kiba sniew kiba bymman baroh. Ka jingkhot ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi na ki sngi kiba mynta ka long ba ngin tei ki rympei ïing kiba sheptieng ïa U Blei, kiba sheptieng ïa U Trai, kiba shakri ïa U Trai, kiba tei ka duwan jingmane Blei, ka jingshakri Blei kaba kyntang ha ki rympei ïing. Haleluya. Ïa ngin long ki rympei ïing kiba sheptieng ïa U Trai. Suk uwei uwei baroh ba sheptieng ïa U Trai. Naba men ïoh bam ïa ka jingminot ki kti jong me. Ka long bha, ka long suk, ka tnga jong me ka long kum dieng waiñ. Ki khun jong me ki long kum ki dieng olib sawdong, ka miej jong me ha khmih kumne. Yn kyrkhu ïa ki briew kiba sheptieng ïa U Trai, kiba ïaid ha ka lynti ka jong U Trai, shakri ïa U Trai, ko ki rympei ïing. Haleluya. U Isaïah u ong, to teh ïa ka jingphla, pyndait ïa ka hukum hapdeng ki synran jong nga. Te ngan ap ïa U Trai uba la buhrieh da ka khmat na ka ïing u Jakob, bad ngan khmih lynti ïa u. Ma nga ngan ap ha U Trai u la buhrieh ïa la ka khmat, ngan ap ha U Trai. Ha khmih ma nga bad ki khun kiba U Trai u la ai ha nga. Ngi long kum ka dak bad kum ka jingphla ha Israel na U Trai ki paid, uba shong ha u lum Seion. Ma nga bad ka ïing ka sem jong nga, ma nga bad ki khun kiba U Trai u la ai, ngi long kum ka dak, ngi long kum ka jingphla, ngi long ka khubor na U Trai sha ka jaitbynriew Israel. Ngi dei ka ïing kaba shakri ïa U Blei, ka ïing kaba sheptieng ïa U Trai, ka ïing kaba ap ha U Trai. Hapdeng kane ka por kaba dum ngi ap ha U Trai. Hapdeng ka por jong ka jingïasylla sniew bymman ngi ap ha U Trai. Ma nga bad ka ïing ka sem, ma nga bad ki khun kiba U Trai u la ai, ngi long ka dak, ngi long ka khubor na U Trai sha ka pyrthei. U Blei u kwah ban tei ki rympei ïing kiban long ka khubor, kiban long ka jingphla sha ka pyrthei, kiban ap ha U Trai, kiban shaniah ha U Trai, kiban shakri ïa U Trai. Lada don kiban ai jingmut, leit wad ki nongkren byrtong, ki nongleh ksuid, wad jingïarap nangne nangtai. Wat treh ban ïa wad jingïarap na ka bor pyrthei, namar ka nang ïalam na kaba dum sha kaba dum, shaduh kaba dum tliw tliw sien ïa. Ka jingkhot jong U Trai ki rympei ïing, ba ngin tei ki rympei ïing. Ki rympei ïing kiba sheptieng ïa U Trai, ki rympei ïing kiba ap ha U Trai, ki rympei ïing kiba long ka khubor na U Trai sha ka pyrthei. Shuh shuh une u briew jong U Blei, u Isaïah, u thoh ha ka lynnong ba 49. U ong, hato ka briew ka lah ban klet ïa la i khun ba dang buiñ bad kan ym isynei i khun ka kpoh jong ka? Shisha ka kmie ka lah ban klet ïa la ki khun, hynrei nga ngan ym klet ïa pha, ngan ym klet ïa phi, ong U Trai. U Blei u ong, ngan ym klet ïa phi. I mei i pa i lah ban klet ïa phi, hynrei U Trai u ong, nga ngan ym klet ïa phi, ngan ym mut dak ïa phi. Isaïah 49 ka dkhot kaba 15 bad ka dkhot 24 u ong kumne: Hato yn knieh ïa ka jingluti na uba don bor, lane yn pyllait noh ïa kita kiba la ring mraw da ka hok? Hynrei kumne u ong U Trai, wat ïa kiba la ring mraw uba don bor yn knieh noh, bad yn pyllait noh ïa ka jingluti jong uba itriem, naba ngan ïaleh ïa u nongïaleh jong pha, ngan pynim ïa ki khun jong pha. U Trai u ong, ngan ïaleh ïa u nongïaleh jong pha, ngan pynim ïa ki khun ki jong pha. Naba U Blei u ong, ngan ym klet ïa ki khun jong pha, ngan ym klet ïa ki khun ki jong phi. Haleluya. Hato yn knieh noh ïa ka jingluti na uba don bor, hato yn pyllait noh ïa kiba la ring mraw da ka hok? Hynrei kumne u ong U Trai, wat ïa kita kiba la shah ring mraw ha uba don bor yn knieh noh. Lada ki khun jong phi ki la shah ring mraw ha uba don bor, ha u Soitan, ha u syiem ka jingdum, U Trai u ong, yn knieh noh, yn pyllait noh ïa ka jingluti jong uba itriem. Ngan ïaleh ïa u nongïaleh jong pha, ngan pynim ïa ki khun jong pha. U Blei u kwah ban ïaleh Haleluia. Na ka bynta jong phi. Peit sha U Trai, ka thma kam dei ka jong phi. Ka dei ka jong U Trai. Haleluia. Duwai sha U Trai. Tei ka duwan jingduwai. Shaniah ha U Blei. Kyrpad ïa U Trai. Haleluia. Tieng atiar. Haleluia. Ngeit ha U Blei, u ong ngan ïaleh u nongïaleh jong pha. Ngan pynim ïa ki khun jong pha, u ong U Trai. Ngan pynbam ïa ki nongban bor jong pha da ka doh jong ki hi, bad kin ïa buaid da la ka jong ka snam kum da ka waiñ thymmai. Haleluia. Te ka doh baroh kan ïoh tip ba nga U Trai nga long u nongpynim jong pha, bad u nongsiewspah jong pha, uba khlaiñ jong u Jakob. Haleluia. U Blei u kular ban ïaleh na ka bynta ki briew ka jong u. Peit sha U Trai. Shaniah ha U Blei. Wat kynriah noh na ka nongrim jong ka jingngeit. Haleluia. Wat kynriah na ka nongrim jong ka jingngeit. Ngeit ha U Blei da ka dohnud baroh. Da na pdeng jong phi, ki khun jong phi ki la shah ri mraw, ki la shah pynshitom, shah pynsaja, ki la long mraw. U Trai u ong ngan ïaleh u nongïaleh jong pha. Ngan ïaleh na ka bynta jong phi. Peit sha U Trai, shaniah ha U Blei, ngeit ha U Trai da ka dohnud, da ka mynsiem baroh. Haleluia. Phin long kiba la kyrkhu ka jong U Trai. Ka phang kaba lai, don na pdeng jong phi, phi la ïaid na ki eriong jong ka jingtynjuh, ka jingshah pynshad kynting ha ki eriong kiba bun jait bun rukom. Ka kitab jong Isaïah lynnong ba 54, ka dkhot 11 ter ter. Ko pha kaba shah jingjynjar, kaba la kynting da ki eriong kaba ym shym la pyntngen, ha khmih ngan buh ïa ki maw jong pha ha ki rong ba itynnad, ngan seng ki nongrim jong pha da ki maw saphir, ngan tei thymmai. Ngan pynlong ïa ki paia jong pha da ki maw rubi, bad ki khyrdop jong pha da ki maw karbul, bad ki rud jong pha baroh da ki maw ba itynnad, bad ki khun jong pha baroh kin ïoh hikai na U Trai, bad kan long kaba khraw ka jingsuk ki khun jong pha. Ki khun jong pha, ki khun jong phi kin ïoh hikai na U Trai. Kan long kaba khraw ka jingsuk ki khun jong phi, U Trai u kwah ban hikai. Sdang ma phi ban hikai, ban pynlong ïa ka ïing ka shlem ai jinghikai. Pynlong ïa ka jingïaseng ha ïing ha sem jong phi. Hikai ïa ka ktien jong U Blei mynstep mynsngi mynmiet ha ki por baroh. Lum ïa ka ïing, ban pynlong ïa ka ïing jong phi ka shlem ai jinghikai ktien jong U Blei. Bad U Blei u ong ngan hikai ïa ki khun jong pha. Haleluia. Bad kan long kaba khraw ka jingsuk ki khun jong pha. Kan wan ka jingsuk ha ka ïing ka sem, ki khun ki kti, dei haba ki ïoh hikai na U Trai. U Blei u la pynlong ïa phi ki kmie ki kpa ba phin long ki nonghikai ïa ki khun ha ka lynti ka jong U Trai. Lada phi la hikai, U Trai un leh ïa kaba sah. Haleluia. Lada phi la aiti ha U Trai, phi la duwai, U Trai un leh ïa kaba sah. Haleluia. Ngeit ha U Trai da ka dohnud baroh. Ngeit ha U Trai da ka mynsiem baroh. Wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. U Isaïah u ong, ma nga bad ki khun ba U Trai u la ai ha nga ngi long ka dak, ngi long ka jingkylla na U Trai sha ka jaitbynriew Israel. Ngi long ka khubor jong U Blei sha ka jaitbynriew Israel. Ma nga bad ka ïing ka sem jong nga ngi long ka khubor na U Trai sha ka jaitbynriew Israel, ong u Isaïah. U Blei u kwah ban pyni ki rympei kiba long ka khubor. Haleluia. Don na pdeng jong phi kaba ar, khun ki kti ki la shah rong luti ïa u Soitan, U Trai ngan ïaleh u nongïaleh jong pha. Ngan pynim ki khun jong pha. U Trai un pynim ki khun jong phi ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ki khun jong phi kaba lai kin ïoh hikai na U Trai. Ka long kaba khraw ka jingsuk ki khun jong phi kiba ïoh hikai ha U Trai. Kiba ïoh hikai na U Trai. Pynlong ka ïing ka sem jong phi ka shlem ai jinghikai. Nalor kata phah ïa ki khun jong phi sha ka jingïaseng ha kaba ki don ki nonghikai kiban hikai ïa ki khun jong phi ka lynti U Trai. Nonghikai kiba kit khlieh na ka bynta jong ki khun jong phi kiban hikai. Nangta ki don ki samla, ki nongïalam pdeng jong ki samla ha ki balang bapher bapher kiba sharai ïa ki samla. Nangta ki don ki briew jong U Blei. Haleluia. Ïatrei lang bad ki briew jong U Blei ha ka balang kaba phi don. La ka long ki nongïalam jingïaseng khynnah, la ka long ki nongïalam jong jingïaseng samla, la ka long ki nongsharai, ïatrei lang ryngkat ba ki khun jong ngi baroh kin ïoh hikai na U Trai. Ka long kaba khraw ka jingsuk ki khun jong ngi. Ba ki rympei ïing jong ngi kin long ka khubor na U Trai sha ka pyrthei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist. U Jisu u rung ïa u Sakhaios, u ong ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing. U Paul u ong ïa u nongap byndi ha Philippi, to men ngeit ïa U Jisu, un pynim ïa me bad ka ïing ka sem jong me. U Joshua u ong, ma nga bad ka ïing ka sem jong nga ngin ïa shakri ïa U Trai. Ka jingpynim ha ka ïing ka sem jong phi, ka jingkyrkhu, bad ïa ngin ïa shakri lang ïa U Trai ban pyndep ïa ka jingkhot jong U Blei ha kine ki por ki ïa kaba ngi don. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem jong phi baroh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, U Khun jong U Blei. Amen.